kaburam bat ke jiro ngai shoblay kabdiang so bahai pi baro syakane ka Manna step kabenta bangan kren hakane ka por kalong syapang ukhun stad pynlong ukpa ba kmen naga proverb sipol non khat ban kong ter ke jinglong jo ukhun stad kumno la ban pen kmen ya lokpa ka Bible gong habau khun bit ulong ke jing khiai la ka kami ka jing tu ang ni kam de stia tang ke jing bom nang bom start kam mot stia ka tin ka si bit badon ka jing tuna henrei ka deru ka jing bom shempang ya ka mon jo blai bar ka jing bom tip ya ka anyu try bar ka jing bom ya ka lenti ka badai ka neru ka pynlong ka jing khiai ya ka kami layo i yang ni ke jing kan show bar ke jing bom man kim pen men toy ruem ban snow tu ang ni layo i ba ka ta ke jing kan show jong ke jing bom man ke jing kan show jong ke jing bom hok ke jing kan show jong ka jing le jubor bat ke jing kan show jong ka ta ke jing ka mai spa la bandai na ke jing ya khalai tho tim la bandai na ke jing thok ni syukur la bandai na ke jing bam klap bam pong ala bandai na ke jing bam sap dan nang ikni jubor dan ka thok syukur ki bakum kita ke jing luteno ba ke jing tu kita la khot ke jing kan show ke jing baman kim pen men toy ai bat ka pynlong pen ban yo briu sha ke jing jot bat sha ke jing sniu bat sha ke jing ailat ba ka basniu kan wan ban penjot ya ka yo ka kot ka yin ka sam ba ka jingim jongu rengkat ka jing pang ke balai pojat bat ka jing thaus ku mu syaitan ha ka jingim ka Bible ong hendrei ka hok ka pelait na ka jingyap la da pi le hok pi kan show ya ka hok pi ya ka hok pi kreni ka hok bat pi ya scam ya la ka jingim ka pelait yangi wat na ka jingyap tin jom le kong nong tu wan bantu ban penjot ban peniap ndau jisu wan ban ai ke jingim bakar hai wan ban ai ya kata ga hok baru palai lut ya ki briu na ke jingiam utrai unam sha ya ka mensim jo bahok ban tangan kata ga de ga kubor ga babah baladangi shani si shau try ngi ya lenti ga bahok bada ga lenti ga badai biang bleu nam sha bakan tangan Kau sembai jo bahok unam krong kupu. Ke jing kular ke baskem jo ke tin blai ke bangim day ban shepting ngim day ban artetin. Henrei ushop no i ke jing kwa jo baman. Ke jing kwa jo baman kalong shibun ba. Nam tay ledi nam tay jing kwan mentoy nam ta ban le sniu na ke banta ban le jubor bat ki wei pat ki ba ubaman uperkhat lupa habau tia men mit. Bat upen tray kam ya ka la khot ubriu barunar babaman ba upenan kam ya ka basniu ban le kini kide ke jinglong ki ba pynlong yau blai ban shop no i ke jingkwa jo baman ka fail no ka du no ka pra no ka jot no ka rem no bat kum ta teter ukalla duk utau betray de ka kti bal hia khun ubam tray hagapor ka badai biang ukalla duk no baru tahu balhia hang ne ke kren sepang habade ke por ban bet kade ke por ban ot kade ke por ban yalap kade ke por ban tuai kade ke por ban tray u alhia ule bom salia ha ke por ban krekot ha ke por ban pule ha ke por jo ke jim samla jinglong rangba bat jinglong temen ki don la ki jong ki por ki bangi dei ban le ya ka kam ko badai ban le la ka long ha ke jing shikri o try la ka long ki bangai la kalong i jingem i don ka por ngi ha ka bau blay la ai balada ngi le alhia ban duai ban sharai ban im ka badai ile alhia ban shikri o dry ban be shi ka jing seng lang ki ru khod ban le ye ka badai ban ai sha ka badai ban ai sha kam jo dry hang ning yo i ka pynlong no ya kata ka jing kwa ka babaman kata ka jing kwa ka babaman ba kata ka jing long ka balhia u kaladuk no
laya tuang ni badon ka jinglong kabasniu ya kaba mangihingi penlong ya ladeu briu baduk na marbang ile alhia ya kabadai ting wali ki jing tray jungi kamlong basiso na marngim syom na tray hok Henry ka ktiu ba tray minot ka penrus pa kadon kata ka jing tray hok ka penrus pa bau try ule ya kata mar try bible go ong du try ba ai ka spa utau ba lum mel yur ulong khun ba stad Henry utau ba yo tia ka iom ot ulong khun uba penleran ki don ki khun ki ba yo tia ka ayom ot aga ayom ot ki yo tia aga pol yur ki yo tia aga dei ga por ka ba dei ban lum wat yo tkiu lum mel yur ba ubam aga pot lang don unong yalam don ru uta u kapten jongu Henry ki a tray namar ki sngotu ikayom ki lum ba ki bam aga pot lang Henry uba yo tia aga ayom ot ulong ukon uba penleran ka kren ka ayom ot ka bible nau Jeremia ong ka ayom ot ka ladir ka liur ka lawai bat yang yam syom la penem idan sibon ki kubor ki bang yo i ka liur ka dei ka por bang i bet bat ka dei ka por ya ka bang i hap ban tung bat komta hadin saubanai hadin katu ka ni por ni kait no pada ka por ba kait ngi yo tia kata kan penlong yengi ke jing le ran ke bakrau komta ke jing khot agane ke por ka long to khmi ba batu sngo tu ye ka ayom u jisu bo kren spang ka ayom jong ke jing ot kren spang ke ji ayom ye ke jing ot ikimen sim ba kodor abagi ni ikimen sim ba kodor ki dan kam ye ka ban yo jing penem yim dei ban le sting ye ki damar ki dei ban yo ya ka jing penem ka ayom ot Jisuang pi ong basa sau panai ka ayom ot Henry hakmi ka ayom ot kalong menta bagi tagi men sim ba kodor kilong kum kita ki bagi kau ki baladap him lumno wut aga ayom ot hakitiar kin hap no kendo ki sim kin po bat kin sujot ki men sim ba kodor la da kim yo ma di ki pen em kan long ka jing jot ye ki jingker ku ki badan ha ka kli jo bahak Henry ka jing la jubor ka tap ki sentur jo paman token mau ke jingken mau yo bohok kalong ke jingker ku Henry ke kerteng jo boman kan put no tau bestad aga donu dun pediang ik hukum Henry riubi bla bla un kalon tau ba yat bej u yat scam Henry tau ba pendor de lention itu ya u tau ba khabrip dalam kemat upen long ke jing sngusi Henry ki riubi bla bla uru on kalon sentur bohok kalong ke pukri ke jingem Henry ke jinglai jubor ke tap ye ke sentur jo boman para lok beit ngaken tu ye pi tolong ki khon ki bastad ki ban pen sngop ha yo blai unda kerku naga benta jong pi tribe ing aduai kerteng do jisu naga benta ba men penlongi ki khon ki bastad ki ban pen kmen yalau kpa Tribe jongal kalong ukpa ka kandau lene ukpa ru abanang ya ka bangila ban sngotu ik ba syong per baro bat ban ya ye galenti ka badai ban longi ki khon ki bastad na marga ktin jong blai ka ong to long pi ki bastad om kum ki babit ki bam tip ye ka manu blai rei to pin long ki bastad ki batip ye ka manu try da ka balong ki baladap da men sim ba khon na ba ya kaninga duai nga pa na kerteng u Jisu amen.